Ka Jingiakynduh ba asngi Jong ki Nongthied bat ki Nongdie bat ki self-help group Mela la Pynlong Hamadan la Thalabo West Janty Hills ba la penkut no ane ka sngi UMLA ka thany uba wailat miki shelaw la pli perdai ka tei ka Mela nen ka sngi ha ka Jingdon Lang Jong director Jong ka DRDA project uba FB Basan ba dei ru ADC Jong ka West Janty Hills district Aba ai jingkran ha ka program play UMLA ka thany uba wailat miki shela ula banjer lo ka Jingdon kam ban penkala na ka Jinglong Nongthied sha ka Jingishim benta ha ki kam thung kam rem ki kam ri jingri bat ban pentibet yaladi ha ki kam ki badon ha ka thany kam hashwa ka district mission management unit kala itu bat ai khusnam ru ya ki record na ki self help groups Jong ka thal asken bat lasken block dan go kate ka consumer state lami kate ko dang emkam cibon go dang trade nabar go dang import nabar yai wani jing emkam ladang yai bam yai di yaki so lami wat yaki do waro gilian dang mani kate ka consumer state Mamto em kita gi resources ki yang iya krum kita gi bru wan nakiri nagi chnong yang ki gi wicngai gi khom gi kiti gi yang ki pemyo emi ka te ka resources lani emi kita ki kam gi jam ki wa i wan em upai gi ka lumpung ilek kai state karate championship ahaja apula